narum pe yu nioskum ka chananam ta ki padba ka bril nyotar Kawai ka jing tho kala sa prank statement ta ka singi hakiren san social media bat ka dai ka bala pelai lengba ka sur unyo trap bat ka ni ka jing tho ka da ong kum ni dan mo ka but ka bari halendet labu ya ka ni ka jing kali mano kan ki bayo nong halor ka ni ban pin ki dalaki para kasi bat khlong banam roi pa ya ki kasi ngilong ka jat ben riu ka barit pa hatu nginang kwa ban pharyashu ka jing bishni ban yo ST para kasi kalong persya ika human rights ki NPP UDP HSPDP Congress ki penlong isu election ya ka certificate ST kan jia ayu ya kito ki Kristan namar ka jinget kimtre ban tangjat bat ya ki weide ki badai ki khasi ba ai jat pa on khot kumnu ya ki lada ya ki an khen kim dei shu ki khasi kani ka dei kata ka jing pen mi lengba ka surun nyau trap halor kani ka jing jia jing man menta hapok ka jela jongi